Kariboi district lembaki sang bahalang baper kala perang sobha ya kasamna senebi singkli rengkat bagi wepat ki parok jongka ki beron phai na kaji khun kitilen ka arm wrestling championship ka long hapo Uzbekistan hagani ki singi ki baladep ya kajing pedang borom la pelong hapo nong po aka bakaladon kajing pendang sentiu kajing penkup diki jain ru kum kadak kajing pedang borom ya kan kajing le ka kaju ki stai po Uzbekistan bakum juru kum kadak man ai mesim ya ki penang le bha nang de shmat wala kam shimla yo ya gold medal hakan kajing le khun men ka belong hapo Uzbekistan ki bol ki nong kran ki ai mesim ya ki bakila kam turu ki bo sarkar kena ai kajing rap kajing tibet iki samla khana penang la ban ki hakan kajing le kai ya ka bakidon sa kasap ko chongki Wanda ini bronze, jaga MMA senior. Kita san mo dok? San. Kon lom. Pil ni lihat. Ini wala kai. Iyo. Top 5. Yo top 5 dia. Senior. Rila sumari ni nado boleh adu awan pai kamtam lada klem punya jong te kajing job kanuman kene te nga ai kuble I senebi wanda bai ai beri kispe jang bujur tu jatri ru wan lada ngai dari ngalek kai ngaro di player hi bujur ngadi coach ngalek kai ngai ko coach ka thong tamangan numsem iya no nganumsem kandandian bangan bangai skemba la sistem buat sawan kan pasang kan ai the best kan jangaru kan tamru ikini ru ngakit bokit yang ru ba mentau usnem hio bronze next year video ka thong ba video ka target ba next year ngadi banyo yu tau gol te ngam la sim tengi ngam la jer tengi pi baro gi seng walang ni ngasu ai kuble pi baro bedon ni ba bila ya kerjaan ngi nadu nang hoti kata mi pa jang I senebi la don kalman ngi ngai kuble ya ki hai harum na apo bernihat ki jerbat manu ki na jerbat jang hito ini ki so berkunjung ki baro sangat tay ngam don Sekul Sukli mau ki sukmen lamar kene kapur ka pengiyo hangne lang bae senebi sengkli balayo ya kene kana program kan begini ki wepan ki ba na kene ka jela ka jongin benda ka ri ba ka jai penriu ka jongin ngisau sorong nam ta ka jongki mata to ngi ai ka jingkit bok ki ruyang bat kumjur ka jingkir khu kerdo kinang san kinang roi ba kinang kiu seprang hage de bagi le kai bat kiniyo ya ka jingkoi ki jingkhia bat uble unang lor kat lembat ki silter ki sti ki im joki kublei sibuan bat kum kadak nak liang ka sengkur ngidon ban ai ya senebi so ngi sembla pukre nam ta ki pa te ai nam ta ka senebi kum kadak jong ka jing ai mesti bilang lah yang menang di seberang. Circle rengkat bat kajing don lang ka RBF na po umdan circle ngi ai kajing kublei ya kinong sibenta ki balawan ra ya kanam ka burom ka ba phila job ya bronze medal HBD bet ka arm wrestling ka lalong hapo nongba jong ka Uzbekistan bat nginge bani kermen skam bakane kade kesenjam ka bani kong nang manta ka jong thi ba phiron ra ekanam ka burom haka district bat haka jelahi bro kowe gidon hangne ya kilai ngut kinong sibenta ngan pule ka kartang jongki ngidon hangne ya is senebi singkri ibade na po lumding umdan ibade na ka Ribhoi district ka jongi ngidon ya I ari kemenlang Sabong ngidon ru ya I Wandalin Simyong ide ki thei samla ki balara ya ka nam ka burom ya ka district bat ya ka jelahi bro kowe ye ai ka jing kublei kit bok kit rang ye phi ba phidang la ban le bha mantasen phi yo bronze le sengin hup ba phin yo gol mo de sai lang ba ka jing tristom bat lang ba ka jing don lang jong ki coach ngai kublei ki coach arngut ki badon rangkat lang ha ka ne kapor de lang ba ka jing train ka jong phi ha ka ba kine ki thei samla jong ka jalla ka jongi kila la ban ra ya ka ne ka nam bat ka burom ya ka jalla hi bro kowe
ngidap da kajikaman kabakraw kum ki try district hamtam nabanta is sinibi ibalawan ra ya kanam kabromi ka district ningai paling kremen skam ba pidang tres tom sisu iki kam ki jam ki jong phi hamtam ya bedi ka spot ka jong phi ba pidang la banra ya kanam kabrom ngai khublei ru ya baro ki seng ki baladan pantalang hagari kapor krem da jar kerteng ngai khublei ya baro ba to ai ba kajing ai mensim ka jong phi kan ai mensim ru ya ki kun samla ki jingi ba kedang kiu saprang ningai paling kremen skam ba phide ki klur jong ka district phide ki klur jong ka jela ka jongi phidang se shu ki sak ki phong ki jong phi ba phinon ra ya kanam ka jing job ka balasan si kena bangin la banlong kita ki kun samla ben pin ai kanuk sai ki para samla ka jongi ba habadon kalat habadon kata ka katalen kasap ka phong ba pindum de ban buri andre ban se shakmat ban se madan ban long ban ra kita ki klur yo kari ban ra ya kanam ka brom ha ka jela ba ha ka district ya baro ko we saisen nga ai ka ketbok kriang ya phi baro kamtam yakini ki bawon ra ya kanam ka burom bat ya ki kuch ru kumju